Ki nongtrei jong ka MCCL ka badai ka karkhana do bilat ka badan hasora kilas dang da ka jingsha tangan hadian ba ka sarkar kampen sngap satya ya ka jing e ba ki kendo hadian ba kim sim layo tulop hadu khatan banai kat kum chi thu do ba shan lang ding do bat ba penskam ling do ki badai ki nongilam jong ki nongtrei MCCL kila kerpa de ka sarkar ba kan tuklar no mardor nang ba ki yeng kisem ki jong ki ken omyat tangan ha ka ju opol kila kerpa ru ka sarkar ba kan pe lang khnang ba ka kamai ka ji jong kin rei kan long ka bajana nang ni sakman Kajing pemiat su jom kene ka factory kamar kajing hiar haka production kajing hiar haka production kamar kalawan rak saya kajing hiar ini jom saya de ki long yin hi hambuan hi gile ya kitu kiba trai yang siapa factory hi laga thai sora jong hi de bat kajing sateng kamot yakini ki tulap kajong hi nadu kumong Islam arajar khatsang khan rio san banai nadu banai thauri jong nu Islam mentah hadu ni Desember mentah kala poi kemat khanoi banai sepan Desember te kabar pada kemat kiwi ki diusu ki balong kom ka overtime nadu Islam arajar khatlai kan adu kini ki sini ki pamentaru kempario nang ta adu kiwi ki welfare dius ki bangi de banio adu ituru kila sateng dari pemerintah aduk sini pemerintah de kata-kata ko makalakta ba yaki longyeng jogi nong pre de man pendap penbiang namar bangi ngim long kum kinong pre sarkar no ladang ilai saki financial institution bangin approach na kabata bangin apply loan man ai gi bahe ngem dum la ngem long entitled de na kata-kata ko makalong le ka status jom kene ke factory hi na du kisnem ke bala no hi kaban nang mi kisni kanang hiar dede na kata ni du kung kinang kai ba don hapo ka thai suara bat kum juru le siru hapo ka speed hi ba don mo ani ato pesu kamot ka hiar ba kayo kot ha ka jing yo kot manang kamot ka jing le kala ta banwan yang indefinite ongkos sai ongkos daw ba ka jing bor bhalor sarkar kim partiau kim snap kim yo snap kim ir ya ka jadi khi jongi jadi kalau jongi hukum kinong trai marba dai ka por ka ba long shu ni tren duk buipat marka ta ya ka jing than ayeng sen khoi ti ta lu na dong shadong ba dai ta kinong trai ba ta ru jikta ngadu ki ka than bro koi di kedukan ini kita ya ka yeu ka hat ketika di ketip jadi kata ba barang ikli ki om ba adu ba ka MCL kamya shu kamu ka hat ta ni khamtam kerpak nang tajung ginong trai ketika tak abang mak si ban batai di rumah ipat namar ka ai ka bangidan mamta ila bamlut dan ni ka problem far na sailut bamlut ka ba dai bangin bam temen na sa song thai dai mentai ka abam na mentah kani ka jiwan song different ong ka sa jung ni along na ka bentar pesngo sokan ba lakum no sokan ship start kin kerpat bakin soka ban khát nó yang ni yo ban yasai ni yo man kan ni jing dawa jungi ni kerpa khantam tulok ko jungi bangin sim layo di menta don sa teng di bun panai ba ka baar ka ba ibu thong mangi tung kinong trengi ko ba ka thi factory MCL kan ya ino ko bat ka jing kerpa jungi ru ba ka thi factory kan ya ino ko dagan ko lenti dari kanong kota ya ginong trai kanong ta ya future kanong ta ya ka status quo jong union ka padiban pe na ka welfare jong ki nong trai kemud ka union ka diban embed bat kanong ta yan ru dai ni kerpa baka sarkar kan penianya keluarga MCL na mangingin yo atakal normal salary jongi kumbang jilong sen mansua dai mutang sarkar suai yangi suai basion tok untuk ngimla dengan pendak di jeng kam ri kisah dai kerpa ba ada sibuk kesokan tal ada ka air unrai kantang ya ai kat bakati oplan kampala ban function production dan siu telok yang ikum bakalong senang jua hari kedai ngulong sekretari kedai kita tulok pemasa kedai beliau plus tab ban kedai banyaknya oh ingin mikran akan penting dari kai ke bagua kum trai bakaplan ni kan ya no ngulong sekretari kenapa mengilap generate yang telok tungi nanti nopo kaplan minum lasu le sebun nak pos kapor in lek biang spok sarkar in pandang financial assistant ni mo. Entah kena kami bakal kadai banyak no kenapa nyo di tulak nanti.
kani ka jing ki kam dei ta bang ida wa tai tulok pa kamla ban ai ka sokar ini pi suthu ka ba sokar kala ban ai ini ka dei ta kan financial help ya ram layar tem swa ti pi suthu ka ka sabra tulok kan ai tang khasan ajar aku jar long ibarat pala kan siswa ta ai tak san ka reina ta man kaya ka tulok la long normal ni buru ya kan second demand bakat pelan ketibanya kanam kan tulok ni kan long normal ndai tu duk ni sudah wa tulok koi kita wa ada ka hok ini buat ni kuat tulok ndai kuat aru pelan tanya Hakani kasi nakaliang siyam ulalej ban amin siyam ikbaiki ulong ba unsay kran biang bot muntirang ba halo kate kebenta jongka MCCL nakaliang kejonga hikum u MDC mo ngamdei unong ikmat ba don ka sarkar ngade tang MDC kadai wala kataru ngadon ka jing sukyai nadu ka tugasngi baki yakhi stisya po soraru ngalalej ban amin siyam iki dengan ang perkhat ba nakaliang ka management nakaliang ka sarkar kadiban snap kan ya ka jing ut ka chongki kadiban snap kan ya ka e ka ba kiki ut den reng asusi kan ba katu kila pelong ya ka jing ki asora ka kham sem seiso ai nakaliang ka management nakaliang ka sarkar ka kham respon ai hoi nakaliang ka jonga ka jing kendu ba usip mistaru bagi khli no sensiar ngila ya keren ya ka jing e chongki te usip mistar usu ong ba ngat sapek ram ai kata ka assurance ban ong ba ka bandalong officially ya ki nong tray lani lengba ka management dan ong ba kinle na manta jongki to silong tang kejing keren dan rei hakani ka puar pat kala poi hadu ni uput bagi hapwan hadu silong manwan man mat kejing kriat man wan da kejing syak tangan hang ni kalong ka ka step ka ba kila asim ka along ka bal along extreme ka ba desi ngimpoi perkhat khamtam hakani ka puar kitip ka ba kejing long jingman kalong kumni dan song ni ka khlam kumni te kalong ka jing kalong ka rest ki dena ta kadaw nga shu nakaliang ka jonga nga wan ni ban aiman sim ki ngan persyanghi nakaliang ka jonga ka ka bangala ban le nga sakren ship star bau di ban khot ban ya keren ban ki ban ya kan long officially ka jing ya keren lang ba ka sarkar ship star nang ta bat ka management bat kinong tray ban ya phlu jing mot ban ya keren ki hakarukom ka badai bangam kwa hi bakani kan patine